ngai ngo yo blai ni kapor ya kabang yo banya sam ya khten ke jong blai sachisin yo le se don apreng jong phe ni kapor ki badan apreng jong ka jing e ka jing ele jong ka jing ten ju ha ka jing em ka jong phe kat ba pidang shakri yo try pi nang sngo ba kita ke jing e ki dang wan ha ka jing em ka jong phe yo le se kapor ka ba menshwa phim pat shakri bha yo try kita ke jing e or ki dang duna pi sngo Henry mentah ba pila kham shakri yo try ki dang wan si wan kita ke jing e kita ke jing ten ju ha ka jing em ka jong phe Henry ngakwa ban ong pi wat nom khu slai je pang kita ke jing e ke jing ele ke wan ke jing im ke pi la ne kita ke jing ten ju ke wan ke jing im ke pi la ne kita ke jing pen shoi ke wan ke jing im ke pi na mar ke khtin ke jong blai kala da ban kran la da pi mat ke jing ten ju ke jing im ke pi to tip ba kata ka dei ke ba prang ya ke jing et ke jong pi amen Dei na mar kata ka khtin ke jong blai ko ong la da pi pule na Jacob kala nong ke ban kong na do ke khot ke ba ar do ke ba sau ko ong kom ni To pinyo ya ka jing kemen sudah ko para banget jonga haba pi hap ha ki jing tenju ba bunjat haba pi tip ba kata ka ba perang ya ka jing jong pi ka penlong ya ka jing sha henry ka ne ka jing sha to ai kan yo ya la ka jing trei ba janai ba pin yo long ki ba janai bat ki ba tuli biang ki bom duna ha ka e ka ru ong ka khten ke jong blai ka khten ke jong blai kala kren sha hang ne khten ke jong blai ko ong halada pi mat ki ta ki jing le ki jing tenju ka jing im ke jong pi ke jing pen shai ha ke jing im ke jong pi to pin nyau ki ke jing kemen sudah ong ka khten ke jong blai namar kita ke jing ele ke jing tenju ki wan ha ke jing im ke jong pi apa pila persyang man syakri blai kata ken ke ban perang ya ke jing ke jong pi to tip apa pila syakri blai pila IT lut met ban mensim ha ka kam ke jong trai ban syakri trai ong pi ki jing tenju ki wan ban perang ya ke jing ke jong pi hadu kat no pi ai ne skam ho trai dei namar kata ai ngo yo blai aba wan ki jing ele aga jing im jopi kam dei pi ban shu ai ngo yo blai tang ha ka por phi mat ki jing ker khu hen dei ban ai ngo ro yo blai ka por ka ba phi mat apneng jong ka jing ele aga jing im ge jong phi namar ka khten ge jong blai kong ki jing ele ki wan ban prang ya kata ka jing ke jong phi ban prang ya kata ka jing dei ke jong phi bar utrai dei namar kata shu ai ngo hau trai kata kala biang namar kata khten ge jong blai kong ha pa pila job ya kita ge jing ba pila job ya kita ge jing ele pin longgeng ki bala biang ha ki baro ang khten ke jong lai dei namar kata ki jing le kinwan dei namar kata ki jing tenju kinwan ha jing em ke jong pi handai wat nom khuslai nam ta kata wat nom long ki badu men sim man syakri blai aba wan ki jing le ke jing em ke jong pi handai shu ai ngo ho blai aba wan ki jing aba wan ki jing ben shoy ke jing em pi shu pen tip shu trai kata kala biang shu ai ngo shu blai kata kala biang namar ki jing le hi ki wan tang ban perang ha ke jing ke jong pi ang khten ke jong blai dei namar kata IT ho blai ha ke jing lam ke jong trai shu pen tip ho trai la rawan kita ke jing le wat nom ship ting wat nom kenran na din wat nom give up henry yitur seprang na mata ke kam ke jong trai kham tam le ha ke jing long men sim ma oi pi dei namar kata khtin ke jong blai ke kren shai aba pi job iki tang ngai skam pin job iki ling bada ke jing yai sha ke jong pi kita ke jing namar khtin ke jong blai ai ba ke jing yai sha kan trai ai ba kata ke jing sha ke kan job haba pidan ni ke jing sha next kam pin job la de jing le kin wan ba rengkat bet ke jing duai ke jong pi shop blai next kam ba ka long jing ger khu na ke jong pi u blai u ger khu pi ha ke jing im ke jong pi ba ke jing ke nom la ban pen hap pi ba ke jing ke nom la ban penduk pendam ke jing dei ke jong pi bat utrai henry pendang yai ne bat pindang yang skam ha ke ju nom rem dei namar kata ai ngo yo blai ni ke por ke pi la pen sha skor na ba khten ke jong blai ger khu pi amen